Ka Painkhana ba ka blashna paka Harud Surok ban pensuk ya kinonglek nongwan haba ki syakhot kerki haka maryang handai kam simla kam satya kani ka Painkhana ka don hajan ka office ka deputy commissioner ha mairang ha Surok ba Shong mairang nong ston syadu tura ha ka jingai lanti nong lum ko la yo I ba kani ka Painkhana ka blashna ya ki senrang ban kenthai la ka jong kala khang tala bala sop sanyum da ki nyut ki plang ka don do ke jing tho balat krong san tengka ban penji bat sipo tengka ban pensebo kat ku mi ke jing tho ayo I balasan yang ya ke Painkhana da ka raj Shikhar Construction Private Limited.